Kuble shibune pi barok ki perlo ki bashat peja kanika report ka baman nakasni te katkum ka report ka bamanin ki bru ki bayo ya kanika jingpang coronavirus sapo ka India ki long khanyo hajar aspa 100% ngot khandiat ngin ya pej kan ngut ki bru ki blayo lan ki bla shakta haunu covid-19 habaro ka wai ka perthei katkum ka report ka bamanta ki bru ki bayo lan ki bla shakta haunu covid-19 habaro ka wai ka perthei ki long ar phlai lak san phun riu hajar sauspa khat saungot ki bakot na kan ka jingpang han riu lak san phu hajar sauspa ar phu prangot ki blak khat no na ka jing shak ta jong kan ka jingpang silak rpho hajar sispa ar phongot te khandiat ni pe kan ngut ki bri ka shak ta na po kari China ka wan ha dan ka ba khandai ha ka jing shak ta jong uni covid-19 habro ka wai ka perthei barok ki bayo ya kan ka jingpang na po kari China ki long prapu ar hajar hanyo spa san phu prangot ki badang shuyo thamai khat wai ngot ki blak khat no na ka jing shak ta jong kan ka jingpang sau hajar hendros pa lai phu ar ngot bat ki ba koi na kan ka jingpang nyo hajar shispa ar phlai ngot te menta ki badang sa pding ka jing shak sumar na kan ka jingpang lane active case si hajar lai ngot te habang ipet ket kum kan ka report na po kari China ni yo iba ki bri ba shak ta po China bun ki bla koj ban menta ki sa astang si hajar lai ngot ki badang dan pding ka jing shak sumar te hang ne ngin pe ja ka report ka ban na po kari India kan ngut ki bri ka bla shak ta how new covid-19 ki badai na ki jala ba phar bat ki dolanong ki ba ha po kari India ha ka perthei bro ka wai ha ka jing shak ta jong uni covid-19 klapoi ha ka kerdan khan nyo aya thu ba ki bri ki bayo ya kan ka jingpang na po ka jala Andaman and Nicobar Island khan rungot ki bala koino khar wengot Andhra Pradesh nyospa san phungongot ki bala koino khandai phan rungot na po Arunachal Pradesh iwai ibla koino iwai kamun don shu na po Arunachal Pradesh na po Assam barok ki bayo ya kan ka jingpang live sangut ki bla koi hadu menta khat khandai ngot mut ki barang sa amta po ka jala Assam ki long khat san ngot na po Bihar shispa khat sau Chandigarh ar phun rungut ki bla koino khat lai ngot na po Chhattisgarh live phun rungut bla koino ar san ngot Delhi ar hajar phapwai ngot Goa nyongot ki bla koi barok nyongot menta na Goa mdon shu ibapang Gujarat ar hajar phun rungut Haryana aspa san sangut Himachal Pradesh live khandai ngot Jammu and Kashmir live spa an rupa prangot Jharkhand sau phun rungut Karnataka sau spa khat san ngot Kerala sau spa prangot ki bla koj aspa khnai phuwai ngot Ladakh khat prangot ki bla koj khat sangut kamut sa stang sangut Madhya Pradesh si hajar san spa asa phungot Maharashtra sau hajar ruspa an rup khandai ngot Manipur arngot ki bla koj arngot kamut nap Manipur amdon shu iwai ru ibapang Meghalaya khat arngot iwai bla khat no menta sa khat wengot ki bri kabang don hapteng ka jing sha sumar lani active case Mizoram iwai Odisha nyop saungot Pondicherry hnyau Punjab arspa sapsan ngot Rajasthan si hajar san spa nyop hunrungot Tamil Nadu si hajar san spa arphongot Telangana khandai spa khat khandai ngot Tripura arngot Uttarakhand sap hunrungot Uttar Pradesh si hajar aspa khnai sangot West Bengal lai spa khnai arngot te habangi khenlang barok ki bru ka bla shakta honi covid-19 ki badai na ki jala ba phar bat ki dawla nong ki ba ha po kari India ki la kot chaka khat pra hajar khnai spa profesan ngot ki bru ki badang don hap deng ka jing sha smar lani active case khat san hajar si spa arngot ki ba kot na kan ka jing pang covid-19 la hajar aspa andra phongot kiba lakhlat no nakajing shakta jong kanika covid-19 hendrus pa laingot te khendiat ngin pe jaki jala ki badai na po kari India ki bla palat si hajar ngot hakajing shakta jong unu covid-19 le thu baka Maharashtra kadika we na ki state ka ba shakta jur ha unu covid-19 haba ki bru ki bayo ya kanika jingpang ki la kot chika sau hajar hendrus pa andrup khandaingot ki ba koi na kanika jingpang san spa nya po arngot pat ki bla khanno aspa lai po arngot Delhi ar hajar prapuwai ngot ki ba koj sau spa lai puwai ki ba klat sau punyongot Gujarat ar spa an rup ngot ki ba koj si spa lai puwai ki ba laklat nya punyongot Rajasthan si hajar san spa nya ngot ki ba koj aspa san ki ba klat ar pusan ngot Tamil Nadu si hajar san spa ar pungot ki ba koj sau spa san punyo ki ba klat no kan nyongot
Madhya Pradesh 6,000 san spa sap hongut ki ba koi chi spa ar phniongut ki ba khlat nyo phunrungut. Uttar Pradesh 6,000 aspa knap salngut ki ba koi chi spa sap hongut bat ki ba khanno ar phongut. Kini ki jala ki ba syak tajur haunu COVID-19 ki ba hapo kari India. Kani kade ka report kat kum nakatanat ka koi kakya jom ka Sarkar India kata ka Ministry of Health and Family Welfare Government of India kabla update haka persan steng haka arpoi tarik April ar hajar arpau. Te habangi pej ya ki jala ki ba hapo kan North East India. Inyo iba menta ki labun ki ba koi nakani ka jingpang re habangi phai pat haka jala jangi kata ka Meghalaya nyo iba ka jingsyak ta jong uni COVID-19 kala nang kiu. Haka barok menta ki bayo akan ka jingpang napo ka jala Meghalaya kilong khat arngut kentup iwai blak khat no. Bad menta sa khat wai ngut ki bril ki bayo akan ka jingpang napo ka jala Meghalaya kini barok khat wai ngut ki dang don hapteng ka jingsyak sumar. Tenginget bad kermen barok kini ki khat wai ngut ki badai napo ka jala Meghalaya ki badang don hapteng ka jingsyak sumar na ka jingsyak ta jong uni COVID-19 kin koy no tang ki khandas ni. Tetang kini ki khobar khubla shibun.